Shubor nakaslem jong unongsan hima. Uba berbor yang tem ubadai unong yalam kinong hikai skul kontrak ke jella. Ha kalai pau tarik unai luar arhajar arpau ar. Hadian ba ulawan ban ai ke jingtho se menteri rang ba ke jella. Ulaong bana kaliang kinong hikai ken ai por hapo shitayo ya ka sorkan batlada kampens ngap ya kijing dawa ka ken huan kinong hikai kilasem ya ka rai ka bakhaddo ba ken pen ken sendon ya ka an da ka balet tur sa secretariat hakan riu tarik urisaw arhajar arpau ar. Ringkat lang bat ki khun kikti batlada JAA ha katukas ni ka sorkar kan shem ya ki jingkit clear. U babu berbor yang tem lembat kinong hikai baro ki lakarpat ikipat ba ki seng bahalang ba pher ban ai mensim lem yaki. Adin kamiting kabangila yo ban penlong haga arpa artrik hapo khasi national darbar hor ngilya rai bangin like ai ke jingtho ka bakhadu shika sarkar MDA nadu o chief minister o education minister nang ta ki officer ki ba he hapo ka jala ka jongi ko chief secretary bat ki bor priya district bat ngila ai jingtho kar pangro show governor halor ka ne ka jing pentip ka jongi kata kalong ba kumbangi yo i ba kani ka sarkar i kumba kade ka sarkar ka ba matla kumba ong ka kten kidon ki khmat tang ba kim kwa ban pek kalong ba khampalat yo ba matla te ka sarkar MDA kalong kumta nang ta kado kidon ki skor tang ba haba kim kwa ban snap kalong ba ki khampalat ban yo ba kelut ro te dai na kada kadau nakaliang jongi kinoi kai kontrak i penpau ka jing sngose halor kani ka jing kuman jong ka sarkar yang i kinoi kai kontrak ki bala khen yangi kum ki nyut la khen yangi kum ki pamdai shu ki briuro te halor kani ka banta nakaliang jongi ka meeting ka ba ar ngila ai rai ban like ai ka jing thok ba khaddu bat ngila bu por ha ka points ka ba thra ngila ongshai hang tu balada ka sarkar kam perkhat ai hapo sitayo kamut ba hakan riu terik angila long kinong penking an baru kata la sibnai duna ngile burom ya ka an ngimkwa bang mangi kino hikai ngin long kanuksa ban da ka bangi penkai ya ka an ka balabu da ka sarkar handai namar ka jinglong kuman jo ka sarkar namar ka jinglong siliang khamat jo ka sarkar ka penlong yangi bangin haban long kinong penkai an nadu ka nyau terik te ngangait ba nakabor district administration ngila ai kopi ba katip ya kata kabanta komba ngila ai jing tho bat makaru kadon kabanta bahkan ya selok bat ka sarkar hi ban ai jing mot ka sarkar bahkan le ai lada mangi kino ikai ngi kwa ban burom ya ka ai hapo ka jela nakaliang jonga ngapen sko kumta ba lada manta sitiyo nakaliang jong sarkar kan si mai nakaliang jong ngam sngo ai ba lada kajing em kan kut no hangtai secretariat kata da ka basai namar banlai chachnong kadon ki jing ai ka ba khrau yangi bangin sedang de ki kam kala sem jing ai yangi unong ai bela ong yangi ong ba kum no ngila persang banwat bela sinong ma kum no ngin ai bela yu babu baru kita ki khot babu te sanungin phai manta si imlang salang rumlong chu satu rumlong chu ka sarkar kala nyo ben kumne lai chinol kum tu ki kon ki dawa kum ta ka bu jing ka banadong syadong ya ngi kino hikai kontrak ki ba ta ki traspa ngot kum ta kani ka por ngi pentip sa ki pernai kai baru jong ka jela ba hakan riu trik ngin long ki bala khre ban mi madan ban ra lang bat ki khun ki kti ban tur sa sekretariat lada pang lada sitom lada long kumno ka syong ka sarkar ban le ya kata nangta kabar ka jingkat pat jongai pait ba jong kal jala ki ba chai ai men sim na ka por yangi ba lada pisngo i chicha lada pisngo ba kani ka kam hikai ka long ka ba don burom kade ka kam ka ba don kami ke lam ka imlang ka salang dengabu ka jingkerpat ya ki pait ba jong ka jela baro bangin bapinia ai ka kti kamon ka kti kadiang bat ngi hakan riu terik nadu ki seng balang nang ta ki riu pait ba
ki badon haka jela ka jongi kata ka jing pentip na kaliang jongi kino hekai kontraktual haka jing sisa hadin bangin lap yangi ngimdai su ki kontrak ki renewal kontraktual namar yangi la siu baro si kata haka pay scale tada ong kontrak kemut bag ki hap siu daga fix nangta labu yangi syaki kam hikai ki jongi ki bangila sim nadu ki sistem arjar san terter haki bakan pus ki batli ka sarkar ka barim ka le ka step ka badai da ka ba ki la pha panile yangi ki bampat pendap ka 45% ki bampat kot ki la ailat hadu nyau prasin ro nangta sakawai pat ka ba ka sarkar ka barim kalale kalong ba namar bangi de ki antrain ki la pha yangi da kata ban yo e kata ka train teacher da ka ba ki phalai yangi ban pendap ka dielat barok na preng jongi la ngila pendap kita te kandet house nam arja khatpra haba wan kani ka sarkar kim yau shu ikiti footstep ane ki jingya lanti jong ka sarkar ka barim la shu weng jindat yangi te misngo tho menta ba ka jing ong jong ki ka priority na ka benta ka education kalong khongpong kalong penban da ka ba ki be thong yangi kinoi kai ban pendu kam ban khati ki tulop ki babon tumta ka penlong yi ki babon kinoi kai ban thia surok nadu ki SSA nadu ki adhok bat mangi menta ka penlong yi bangin le kumta te dai naga daga daw ni sngosi ban penbana kum kinoi kai ba lada ka sarkar ka bade ka kami ukpa jongi kimle ai kamot ba ka shong haki ka lada jia ka ai ka bas new yangi akan rutrik ka sarkar ki kan sim jing batli ka mat jing dawa jongi hadu menta kalong ba banbu biang yangi shiki pus ki jongi kata kadai ka bangi yang nadu ka basdang namar kam de ke jing bakla jongi kadai ke jing bakla jo ka sarkar ka ba klempek yaki step ba ka haban de ben sim naga benta ban yarap yangi kata kadai ka ba mangi ngi yo i ta ka penlong yangi kum kinoi kai kontrak bangin sat haki donut ki jongi ila persang da ki bobon ki lat da ka bagi kongo iki an hanrai ka penlong penbal yangi ba banang thangsau nang thangsau ya ka jinge telam ka jongi takan laringi phai sa ki jingkran jong kini ki minister ki jongi kala penlong penbal yangi ka jingklun matli ula kamen rumpu yong bamdon lakhang jingkhang chief minister pada ong bon perkhat ka bamut ba ka jingyo i ka baret jongi kum kinai kai kontrak ka sarkar MD kamdon ka jingas khothu jingmot kamdon ka jingas khothu jingmot te dene kata kata kolong ba ka klurmar ka jalla bro ko wai ka klurmar na dong hadong namar bamdon ka jingas khothu jingmot dip ka ba penlungo yang akum noi kai kum no mentala saus nem tam kila bane syong hakaju ka ying haba kimdon ka jingas khothu jingmot haka jing sya cho ban kren ne kanu mentala de bania selok de bania mir jingmot khamtam hapuk ke kabinet handai ka penlong yang i bang in sosi pat ka penlong yang i bangin i thamula kalong ba lakmen rumbu ong da kawai chief minister ong da kawai te ka pdi sai ba kamdon ka jingas moto jingmot kan riu tre ka ga por ka bangi labu Allah i mam disi mane kane ila persngotho yang i ong ba ka Secretariat Hill kadai ka bala panjeri da ka Chispas of South CRPC tengila kongo mentala arplies ngi pat hadu undri tre kalai shibanai lada kamdon kanu ka jing perkhat na kaleng jong sekar kalong ba ngi haban ngim nyau shu ka Chispas of South CRPC ngi haban syong hi hang tu khat jong Secretariat ka syong ka sarkar ba kin ong yangi ba pinlong ki namar ngiyo iya ki jing tho kabut jongi kadai ka hok jongi dai lada ya ka hok jongi la kini no kumut ba lada ka sarkar kadai kumta kalong ba ni happen lai kumta hi kumba ka sarkar ka kwa proposal for regularization kadai kata te kala tho kumta jing sya khamtam ki kile ka jing thumo jong ki kalong ba ken le shwa na ka UP na mar ki khndiat ki don tang lai phangut ai po jela jongi te kansa ya chiki LP school roke तो कमन कता मार्सनवान कने का सरकार मंता के सुपुत मार्सनवान कने का सरकार मंता किमपेचु कुमांगल ong sakmat mane kimpaichu ki step ki balaya da ka sarkar na ka banta ka jingba jo ki no hikai po jela hanrai le sio i bike ya ka karteng kontrak kimpech bayangi la siu da ka peskil ru kimpaichu yangi la thonga ki vakan posur kimpaichu
anra ki weng baik ki pensangai baik ke jing tre kani ke sarkar MDA kala lai ben sebab palat aya ka yang i kinoi kai kam tam hapo ke education hi barok ko wei namar ba ngio i ba kat kum ka jing comments jong wei u ka jing ong jong wei u menteri na pon agalan ka sarkar MDA konrad pula le ke ba hatam ke education te nga samr khi ban yo i ka tu man lo benai ben lai dro tulop nadu meno hakiwe kiwe ki jai sarkar kinoi kai ki lai dro tulop suk na pu bang han remanta ha ke MDA pada ke por ki MDA pada lai dro tulop hab lai thia sanmit nrumit hapo sekretariat mangta sayo tulop te na thai ngila tip hi kalong kumno te de na ka daw kalong ba ngi ong shai ba kani ke sarkar ka don ke jing le chliang ha ki babun ki liang kham tam yangi kinoi kai kontrak wat yangi kinoi kai kontrak ro nga sngoben pen pau sepi hadadeng giri kade ka badai ka konsensi jong James hadu menta kidang continue ya ka kam hikai ka jong ki ni de ki jo ki bat te ki wei pade yangi pade la pen sange nadu Januari arjar poi tikai gini ka pen lungo bahayangi haba ong contractual hable ka ju am larong lik jingkeli pensengai baru kumbale hau arjar ar daga yaki class 12 am hapan sengai baru ko state kita dinggiri kita exam hapo tura ke center jongki te pensengai tangi ke dadenggiri hapo tura kepada center dia tho exam lot kai gani kani ka penpau ba kadai ka jing tolot ka jing le silang khamat ka jing bam kot bor jongki minister ki jongi ban le ke ba hatam hapo ke jala te ketu ke jing ong jongki priority na benta ka education te kadai ka kam jongki hi ka bala ben ka bala penram ya ka ki kam jongki ki penram ki ten ki ba kila penpau ina kata daw ko long ba ngim sungutanat bangin yo ya ka bakum kini sarkar ka bale silang khamat khamtam lar pipai ja kiwai ki benta yo u thamator la kular bansina ying nyomala shong hapo ka jala ka jongi jing sala thai ban thawa ka takar kom ba kidai ban shong ka jaka kinong trai ki yo kidon lagi jong ki quarter han rai manta kim sim si gata ki sim kalum ba kitai nyomala ka ying kini kita kisin ki penpau ba kini ke sarkar ka dei ka ba ale silang sa ka ba palat yang ikinoi kai ngi snoram ban don la ka jong ka jala bang yo ya ka bakum kini ke sarkar bat ka bangalai sai kali kinoi kai contractual hapo asam ki bedon de kindru phawajar tam lala ban regularize pasna kata ka rukom ba kinam du kam te balai pat hemegli atang praspangut mla hato kam dei ba chief minister donbor don capacity ban sim katega ya kadan chief minister atrai pajba uyo I kata ha hapo Delhi hajar nyau spatam dang kini kisngi dang regularize te balai hamegle jongi tang chithorum don lale ong pen ban bala khang ka jing khang ong pen ban le kum ne kum tai mantalas south nem la san nem duna ka jing sinsar ka jongki kani ka penlungo bahai ngi kinoi kai bat khamta mi ka state berakoi ngathai ngem don kam siu bandang ya lap mangi pai ba hile tip ulatip bat ngat ngai bo pai ba unam bakla sa chi jing em chi sen arsen ka don ka jing bakla han rai ngathrai pai ba uba syampang jong ka jala ka jongi utip de ka tau naki ula ben bisar naki thet naki tanat naki sla jong ding kumta atrai ngim kamdon kam yangi bangin le kata ka banta ka syong pai ba ada nagaliang jong ahi nga penpau ba nagaliang jong ngi penpau ka jingdu jikerman ba penpau ba ka jingetelam jongi menta kala nangdu jingsangi burom bahai ka kerdan no hikai anrai namar ba ka jingle jong sarkar ka penlong yangi bangin long ki bala haban thangsau ya ka jing ya tiblam ka jong yero. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To urge the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC.
by calling on 96877 96877.